Khublei phi baroh ki paralok, ki hynmen ki para jong nga ha U Khrist. Nga khot sngewbha ïa phi ïa ka ban pynlut por, ïa ka ban sngap bad shahshkor ïa ka ktien jong U Blei ha kane ka janmiet. U Blei u don ka khubor na ka bynta ka jong nga bad ka jong phi iwei pa iwei ha kane ka janmiet. Ha kane ka taïew ngin ïa pule ïa ka kitab jong u Daniel. Ka kitab jong u Daniel. Bun ki briew ki ong ba ïa ka kitab jong u Daniel la khang. Ngim donkam shuh ban pule ïa ka, kam myntoi shuh ïa ngi ban pule ïa ka kitab jong u Daniel. Ka jingïathuhlypa ka jia tang ha ka por jong u Daniel, ka la kut, kam dei ïa ka por jong ngi kaba mynta. Bun ki briew ki ong kumta, hynrei ka kitab jong u Daniel ka ïathuhlypa ïa kaei kaba la jia, ka ïathuhlypa ïa kaei kaba jia ha ka por jong u Daniel bad shaduh ka sngi kaba khadduh, hashwa ka jingwan arsien ka jong u Jisu Khrist. Bad hashwa ba ngin pule ïa ka ktien jong U Blei, to ngin pyndem khlieh ïa ka jingduwai. To ngin ïa duwai. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, Trai, kane ka kynta, kane ka kynta ka jong me, pyndonkam ïa la u jong u shakri katba un pule ïa ka ktien jong me, pule rynghang ïa ka dohnud jong ngi iwei pa iwei ha kane ka por. Khamtam ïa u shakri jong me bad kumjuh ruh ïa ki nongsngap baroh. Pule rynghang ïa ka dohnud jong ki, lada ki don ha kano kano ka jaka, ha ki kam ki jingtrei jong ki, pyntylli ïa ki, A U Blei, khnang ba kin sngewthuh ïa ka ktien jong me. Ai ba u shakri jong me un kren ha kane ka por. Buhrieh ïa la u jong u shakri sha lyndet ka diengphna. Ai ba u Khun jong me un paw ha kane ka por na ka bynta ka burom jong me, A U Blei. To sngew, Trai, ka jingduwai jong nga, da ba kine baroh nga buh bad nga pan ha ka kyrteng jong me Jisu nga duwai. Amen. Ha kane ka janmiet ngin ïa pule ïa ka kitab jong u Daniel. Ka kitab jong u Daniel, ka lynnong kaba nyngkong. U Daniel bad ki paralok jong u ha Babilon. Kumba nga ong, ha kane ka taïew ngin ïa pule ïa ka kitab jong u Daniel. Ha ka Testament kaba rim la ai kyrteng ïa ka kitab da kiba bun ki nongthoh jong ka kitab, kum ka nuksa ka kitab u Samuel, Joshua, Jeremiah, Isaiah, Mika, Jonah, Obadiah, ka Esther, kumta ter ter la ai kyrteng ïa ka kitab jong u Daniel. Namar la thoh ïa ka da u Daniel, namar la thoh ïa ka da u Daniel. Daniel ka mut U Blei u long u nongbishar jong nga. Daniel ka mut U Blei u long u nongbishar jong nga. U Daniel u dei uwei u briew uba pawnam ha ka kitab jong u. U dei u briew, u dei u samla na Hebrew uba don burom ha Jerusalem. U dei u briew uba hok bad uba dei na ka longïing jong u syiem ha Jerusalem. U Daniel u long u briew uba hok bad u im kumba 620 haduh 538 hashwa jong u Khrist. Ïa u bad ki paralok jong u la shah ring mraw sha Babilon ha ka snem 605 hashwa jong u Khrist da u Nebukhadnessar u syiem jong ka Babilon, da u Nebukhadnessar u syiem jong ka Babilon, bad u la shakri ïa u syiem jong ka Babilon. Bad kumjuh ïa ka jinghiar pateng na ka longïing jong u syiem, da ka burom, da ka jingburom syiem jong u, bad da ka jingbha jong u, bad da ka jinglah jong u, shaduh ka jingsynshar jong u Cyrus u syiem ka hima Persia. Bad ka mat pdeng jong ka kitab jong u Daniel ka long, U Blei u long u nongsynshar halor baroh. U Blei u long uba khraw bor halor baroh. U Blei u long uba khraw bor halor baroh. U Blei u long u nongpynïaid bad u nongsynshar ïa kiei kiei baroh kiba jia ha ka kitab jong u Daniel. U Blei u long u nongsynshar ïa kiei kiei baroh kiba jia ha ka kitab jong u Daniel. Ba dei U Blei uba ai u Jehoiakim u syiem ka Juda ha ka kti jong u Nebukhadnessar u syiem jong ka Babilon. Dei U Blei uba ai ïa u syiem ka Juda, u Jehoiakim, ha ka kti jong u Nebukhadnessar u syiem jong ka Babilon, bad la shah ring mraw ïa u Daniel bad ïa ki lai ngut ki paralok jong u sha Babilon. Ha ka kitab jong u Daniel, ka lynnong kaba nyngkong, ka ïathuh ïa ngi kumno u Daniel bad ki paralok jong u la shah ring mraw sha Babilon, bad kumno la hikai ïa ka jingnang jingstad jong ki nong Babilon. Bad ha kaba kut jong ka jinghikai ïa ka jingnang jingstad jong ka Babilon, kine saw ngut, u Daniel bad ki lai ngut ki paralok jong u, ki long ki briew kiba stad tam ha ka hima Babilon baroh kawei. Haba ngi peit ha ka kitab jong u Daniel ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba nyngkong, ngi ïohi ïa ki artylli ka hima, artylli ka hima, ka hima Babilon bad ka hima Juda, ka hima Babilon bad ka hima Juda. Lada ngi shim ha kawei pat ka kyntien jong ka theology, ka hima Babilon ka ïeng ïa ka hima jong u Soitan, ka hima Juda ka ïeng ïa ka hima ka jong U Blei. Ka hima ka ïeng, ïa ka hima jong U Blei, ka Judah ka ïeng ïa ka hima ka jong U Blei. Ïa ka hima Judah la synshar da u Jehoiakim u syiem ka Judah, bad ïa ka hima Babilon la synshar da u Nebuchadnezzar u syiem jong ka Babilon. Haba ngi peit ha ka dkhot kaba ar, ngi ïohi hangne ba dei U Blei uba ai ïa u Jehoiakim u syiem ka Judah ha ka kti u Nebuchadnezzar u syiem jong ka Babilon. Haba ngi peit da ka jingïohi briew jong ngi, ngi i kumba ki blei jong ka Babilon ki kham khlaiñ bor ban ïa u Blei ka Judah. Ka Babilon ka dei ka hima jong u Soitan, ka Judah ka dei ka hima ka jong U Blei. Ha ka jingpeit briew ka jong ngi, ngi i kumba ka hima Babilon ka kham khlaiñ bor ban ïa ka hima ka jong U Blei. Hynrei kam shym la dei ka hima jong u Soitan ka kham khlaiñ bor ban ïa ka hima ka jong U Blei. Hynrei dei U Blei uba ai ki ha ka hima Babilon. Dei U Blei uba ai ha ka hima Babilon. Ka hima Babilon lane ka hima jong u Soitan ka pynduh ïa baroh ka nongbah kaba don ha Judah bad ïa ka ïing ka jong U Blei, ha kaba ka kyrteng jong U Blei ka shong ka sah. Ka hima Babilon lane ka hima jong u Soitan ka shim ïa ki khiew ki pliang na ka ïing jong U Blei bad ki buh ïa ki ha ki ïing jong ki blei jong ki, kum ka nam ka jingjop jong ki ïa ka ri Judah, kum ka nam ka jingjop jong ki ïa ka hima Judah, bad ki shim ruh ïa ki khun Hebru. Ki shim ïa ki khun Hebru kiba na ka jait syiem bad kiba khraw batri, ki samla ki bym don kano kano ka jingthoh dak, hynrei ki samla kiba bhabriew, kiba don ka buit ha ka jingstad bad kiba sian ha ka jingtip bad kiba sngewthuh ïa ka tynrai jong ka jingstad. Ngi ïohi ba hangne ïa u Daniel bad ki lai ngut ki paralok jong u Daniel, u Nebuchadnezzar u jied ïa ki, u shim ïa ki, u pynnang pynstad ïa ki. U Daniel bad ki lai ngut ki paralok jong u ki long ki briew kiba bha, kiba don ïa ka jingstad ha ka tynrai jong ka jingstad jong ki, kiba don ïa ka jingtip ha ka jingïadei ka jong ki, wat ha ka hima jong ki ki don ïa ka jingstad ka jong ki. Kumta u Nebuchadnezzar u jied ïa ki ban pynnang pynstad ha ka jingstad jong ki nong Babilon, khnang ba kin lah ban shakri kham bha ïa u syiem, bad kan long ruh kaba suk ïa u syiem ban pynïadei bad kiwei pat ki nong Hebru. Ha kawei pat ka kyntien, lada ngi shim, u Nebuchadnezzar, u Soitan u pyndonkam ïa u Nebuchadnezzar ban jied ïa kine ki briew ha ka jingpule, ban pynnang pynstad, ban hikai ha ka jingnang jingstad ha ka ktien jong ka Babilon, khnang ba u lah ban ïaleh pyrshah bad kiwei pat ki nong Hebru. Phi ïohi ba u Soitan um shym ïaleh ïa kito ki briew ki bym don ka buit lane ka jingnang jingstad, hynrei u ïaleh ïa kito ki briew kiba don ka buit bad kiba don ïa ka jingnang jingstad. U Daniel bad ki paralok jong u ki la ngam ha ka jinglong jong ki ha ka Babilon. U la ngam, ki la ngam. U Daniel bad ki paralok jong u ki la ngam ha ka jingim kum ki nong Babilon. Kane ka mut ïa ki la shah hikai bad ïa ki la shah hikai ha ka jinglong jong ki nong Babilon. Ïa ki la shah ai ka bam ka dih jong ki nong Babilon. Ïa ki la pynkylla ruh sha ka kyrteng kaba thymmai, ka kyrteng da ka kyrteng jong ki nong Babilon. Ïa u Daniel sha u Belteshazzar, ïa u Hananiah sha u Shadrak, ïa u Asaiah sha u Abednego, ïa u Mishael sha u Meshak, la pynkylla ïa ka kyrteng, la ai kyrteng ïa ki da ka kyrteng jong ki blei ka Babilon. Ïa u Daniel bad ïa ki paralok jong u la ai kyrteng da ka kyrteng kaba thymmai, ka kyrteng jong ki blei ka Babilon. Bad ka jingkylli ka long, balei? Ka jingkylli ha nga ha phi ka wan, balei ba u Nebuchadnezzar lane ka Babilon ka pynkylla ïa ka kyrteng jong u Daniel bad ïa ki lai ngut ki paralok jong u, balei? Ka jubab ka long, ka Babilon ka kwah ban pynkylla ïa ka kyrteng jong u Daniel bad ïa ka bam, namar ka Babilon ka kwah ban pynkylla ïa ka identity lane ïa ka jingpynshisha, ïa ka niam ka rukom jong ki. Khnang ba kin klet ïa U Blei uba shisha, ïa U Blei ba u Shadrak, u Meshak bad u Abednego bad u Daniel ki ïa mane. Ki kwah ban pynklet, ki kwah ban pynkylla ïa ka kyrteng jong ki khnang ba kin klet ïa ka jingshisha, khnang ba kin klet ïa ka jingleh niam leh rukom, khnang ba ka jingim ka jong ki, ka jinglong jong ki kan kylla sha ki nong Babilon. Ha kawei pat ka kyntien, lada ngi shim, ki kwah ban pynkylla na ka jingshisha sha ka jingbymshisha. Ki kwah ban pynkylla na ka jinghikai kaba dei sha ka jinghikai kaba bakla. Phi i ko ki paralok, u Soitan u pyndonkam ïa u Nebuchadnezzar ha ka por jong u Daniel. U Soitan u pyndonkam ïa u Nebuchadnezzar ban pynkylla ïa ka kyrteng jong ki, ban pynkylla ïa ka bam jong ki. Ka jingthmu jong u ka long ban pynkylla ïa ka jinghikai kaba shisha sha ka jinghikai kaba bakla. Kumjuh ha ka jingim Khristan ka jong ngi, u Soitan u pyndonkam ïa ki briew ban pynkylla ïa ka jingshisha sha ka jingbym shisha. U kwah ban pynkylla ïa ka jinghikai kaba shisha sha ka jinghikai kaba bakla. U Soitan um shym da ïaleh da lade, u Soitan um shym ïaleh da lade, hynrei u phah, hynrei u pyndonkam ïa ki briew ban pynkylla ïa ka por bad ïa ka hukum ka jong U Blei. Daniel ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 25 ka ïathuh ïa ngi u thmu ban pynkylla ïa ka por bad ïa ka hukum ka jong U Blei. U Soitan u pyndonkam ïa ki briew kiba don ka jingtip, kiba don ïa ka jingstad, kiba don ïa ka buit, ban pynkylla ïa ka por bad ïa ka hukum ka jong U Blei. Ngi im mynta ha ka sngi kaba khadduh, ngi im mynta ha ka Babilon kaba kynja mynsiem. Ka jinghikai jong ka Babilon ka kwah ban pynkylla ïa ka jingshisha sha ka jingbym shisha, ka kwah ban pynkylla ïa ka jinghikai kaba dei sha ka jinghikai kaba bym dei. Haba ngi phai ha kine ki sngi kiba jong ngi kiba mynta, ba ngi im ha ka sngi kiba khadduh, ngi im mynta ha ka Babilon kaba kynja mynsiem, ka hikai ïa ka jinghikai kaba shisha sha ka jinghikai kaba bakla. Ka Baibl ka ong, kynmaw ban rakhe khuid ïa ka sngi Sabaton, hynriew sngi men trei ïa ka jingtrei jong me. U shakri jong me, ka shakri jong me, kin sangeh ha ka sngi Sabaton. Kim dei ban trei ha ka sngi Sabaton, hynrei kin dei ban mane ïa U Blei. Hynrei ka Babilon ka hikai, ngim donkam ban sumar ïa ka sngi Sabaton, ngim donkam ban rakhe lane ban mane ïa U Blei ha ka sngi Sabaton. Ngim donkam shuh ïa ka Sabaton. Ka Sabaton ka dei tang ha ka Testament kaba rim, lane tang ha ka por jong ki Jiw. Bun ki briew la shah pynthame, ki ong ngi lah ban mane ha kano kano ka sngi, ngi lah ban mane ha ka sngi nyngkong jong ka taïew kaba long ka sngi Rubibar lane ka sngi Sunday. Ka Babilon ka hikai ïa ka jinghikai ba shisha sha ka jinghikai kaba bakla. Ka Baibl ka ong, kiba ïap kim tip ei ei. Kiba ïap kim tip ei ei, hynrei ka Babilon ka hikai, kiba ïap ki don mynta ha bneng, ki ïohi ïa ngi kiba im, kiba dang ïaid ha ka jingsngewbha, kiba dang ïaid ha ka jingsngewsih. Ka Babilon ka hikai ïa kata. Ka Babilon ka pynkylla ïa ka jingshisha sha ka jingbym shisha. Ka pynkylla ïa ka jinghikai kaba bym dei, ïa ka jinghikai kaba dei sha ka jinghikai kaba bym dei. Ha ka Baibl, naduh ka kitab Genesis haduh ka kitab Jingpynpaw, ngim shym la don ka jingthoh, kam shym don ka jingthoh ba 25 tarik ka dei ka sngi kha jong U Jisu Khrist. Hynrei ka Babilon ka hikai ïa baroh ki briew, 25 tarik ka dei ka sngi kha jong U Jisu Khrist. 25 tarik ka dei ka sngi kha jong U Jisu Khrist. Ka Babilon ka pynkylla ïa ka jingshisha sha ka jingbym shisha. Ka Baibl ka ong, U Blei u thaw ïa u briew ha ka dur ka jong u. U Blei u thaw ïa u briew ha ka dur jong u. Ngi lah ban shem ïa kata na ka kitab Genesis ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 26. U Blei u thaw ïa ngi ha ka dur ka jong u. Hynrei ka Babilon ka hikai ïa ngi. Ka Babilon ka hikai ïa baroh ki briew ha kane ka pyrthei, ki ong ba ki briew ki wan na ka jinglong jong ki mrad kum ki shrieh lane kita ki tngaw. Ngi wan na kata ka longïing jong ki shrieh. Ka Baibl kam shym la hikai ïa ngi ba ngi wan na kata ka jinglong jong ki mrad. Hynrei ka Baibl ka hikai ïa ngi ba U Blei u la thaw ïa ngi ha ka dur ka jong u. Ka Babilon ka kwah ban pynkylla ïa ka jingshisha ka jong ka ktien jong U Blei sha ka jingbym shisha. U Soitan u pyndonkam ïa ki briew ban pynkylla ïa ka por bad ïa ka hukum jong U Blei, khnang ba ki briew kin klet ïa ka ktien jong U Blei, khnang ba ki briew kin klet ïa U Blei uba shisha ba ngi dei ban mane, ïa ba u dei ba ngi dei ban ïaroh. Hynrei na kata ka daw ka Gospel jong u Ïoannis ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 39 ka ong ïa ngi, phi ïit bha ïa ka jingthoh, ïit bha ïa ka jingthoh kaba long na ka ktien jong U Blei. Ma nga bad ma phi ngi dei ban ïit bha ïa ka jingthoh ka jong U Blei, ba ngin tip haei ngi don, hato ngi don ha ka hima Babilon lane hato ngi don ha ka hima Juda, hato ngi don ha ka hima jong u Soitan lane hato ngi don ha ka hima jong U Blei. Ai ba U Blei un kyrkhu ïa ngi katba ngi sngap ïa ka khubor na kawei ka miet sha kawei pat. Phin ïohsngew ïa ka khubor ha kine ki miet kiba nang wan, ïa ka jingïathuhlypa jong u Daniel kaba jia ha ka por mynshuwa, ïa ka jingïathuhlypa jong u Daniel kaba jia ha ka por jong u Daniel bad shaduh Ka sngi kaba khadduh hashwa ka jingwan arsien jong u Jisu Khrist, phin ïohsngew ïa kine ki khubor ha kine ki miet kiba dang wan. Ha kine ki miet kiba dang wan phin ïohsngew ïa kine ki khubor. Bad kumjuh ruh ha kine ki miet kiba dang wan phin ïohsngew ïa ka khubor naduh ka kitab jong u Daniel ka lynnong kaba 2 haduh ka kitab jong u Daniel ka lynnong kaba 12, phin ïohsngew ïa kine ki khubor ha kine ki miet kiba dang wan. Ai ba U Blei un kyrkhu ïa phi katba phi sngap bad phi kwah ban tip kham bha ïa ka jingshisha kaba na ka ktien jong U Blei. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Amen.